Oh, paralok baroh, mynta ngi la ïa thait ïa jai ka wan trei nangne na Umïing. Te ni bos ngi te mat thiah shuwa tok. La thait palat in ju mlien wan sah bylla wat ngi. Shuwa ka wan mynta ka sngi ba i kwah wan enjoy bad ngi wan rah doh ïa bam khana tat. Ta ka daw ngin la thait hi. Peit kane ka surok ka long sha khlaw ba khlaw san ba tap beit. La kyrïang da ki siej da ki dieng. Da mynta la ïa poi na krut. Eh bos. La poi dukan le. Hei. Ngi da ïa don kane ka surok kaba sha khlaw ba khlaw san na surok ba rai la surok rong ba 15 16 kilometer rai ei. Ka lait ei rum don. Dang ïa ïaid beit kane surok khor khoram. Mynstep marsien khit khia, jingkynmaw nyngkong tang ïa phi, phi dei mynsiem jong nga, ba ïeit jong nga. Peit ngi la ïa poi ka riat ka ram ba kane ka jaka. To sa ïa batai phi ithuh ne ym ithuh ne kane ka jaka ka dei shaei. Lehse phim ithuh i tharai kane ka jaka bun ki pat kane poi i tharai. Te mynta la ïa poi na krut. Eh bos. La poi dukan le. Thiah mano, thiah bi phi. Thiah le. Ha? Thiah. Tang siti te ba kham don. Ne ru. Ah, ne, ne, ah. Yang side ne. Yang na tai pa ni. Ya bos. Khynnah skul. Ngin khot na ngan sia. Oh, sia tu ïa peit, peit mat. Peit ni. Mana ba? Di sha. Di na bos te. Di na te, di te. Ya te. Kham i bang te te. Dukan ma bang beit. Di sha. Sha skul. Tuh, yuk, Bang. Jam 9. Ai sa katu katu jam 9. Phi. Pani lain bai lain mine wei. Thangan no. Hai. Hai no mi hai. Ya, bye. Phi shong sista, shong abu bos noi. Ai nga tu dok jam 9. Long kham 2. Ada jam 9. Nyit.